Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor, sa shisien sha ki sawa ïom. Ha kane ka video ngin ïa peit khyndiat ïa ka jingim jong u Rahul Gandhi, uba dei u nongïalam ka liang pyrshah mynta ha Parliament. La kha ïa u Rahul Gandhi ha ka 19 tarik u bnai ba 6 u snem 1970, na u kpa jong u, u Rajiv Gandhi, bad ka kmie jong u, ka Sonia Gandhi. U Rahul Gandhi u dei u khun ksiew jong ka Indira Gandhi bad u khun miaw jong u Jawaharlal Nehru. Kum u briew uba wan na ka longïing longsem kaba biang ka spah ka phew bad kaba la synshar ïa ka ri da ki phew phew snem, khlem pep ngi pyrkhat ba ka jingim jong u Rahul ka long kaba suk kynjai. Pynban lada ngi ngam jylliew ïa ka jingim jong u, ngin shem shibun ki dieng pyngkiang, ki jingsngewsih bad ki jingjaw ummat kiba u Rahul Gandhi u la mad ha ka jingim jong u. Haba u dang don 14 snem ka rta, u la duh noh ïa la ka jong ka mei ïeit, ka Indira Gandhi, ha ka kti ki runar kiba la siat ïap ïa ka. Bad haba u la don 21 snem ka rta, u la duh noh ïa la u jong u kpa, u Rajiv Gandhi, uba la shah pynïap lyngba ka jingbthei bom ba shyrkhei. U Rahul Gandhi u la sdang ïa ka jingpule jong u na Saint Columba School ha Delhi. Bad hadien u la leit sah ha Doon School ha Dehradun. Hadien ka jingshah siat ïap ka Indira Gandhi, u Rahul Gandhi u la hap ban khreh kot bad shah hikai ha ïing na ka daw ka jingsheptieng ïa ka jingïap hapoh ka jingïada jong ki shipai Special Protection Group. Kham hadien u la leit pule ha Saint Stephen's College ha Delhi, hashwa ba un leit pule sha bar ri kum ha Harvard University, ha Rollins College ha America, bad ha University of Cambridge ha United Kingdom. U Rahul Gandhi u la rung sha ka politics ha u snem 2004, haba u la ïakhun ïa ka election MP na Amethi bad u la jop. Naduh u snem 2007 la kyntiew ïa u Rahul Gandhi kum uwei na ki nongïalam hapoh ka Indian National Congress, kata ha u snem 2007 kum u General Secretary ka Congress, bad ha u snem 2013 u la long u Vice President jong ka seng Congress. Bad ha u snem 2017 u Rahul Gandhi u la shah kyntiew kum u President jong ka Indian National Congress. Haba phai sha ka politics, u Rahul Gandhi u la rung sha katei ka kam ha ka por ba ka seng Congress ka dang phuh syntiew bha. Bad u la mad ïa ka jinghiar ka seng Congress haba u la kiew kum u nongïalam. Kane baroh ka jia namar ba ka BJP katba nang mih bad nang ïaid ki snem ka nang ïoh bor ïoh bor, tad haduh ba kan da ïoh ban synshar lynter ïa ka ri India naduh u snem 2014 haduh mynta. Kum u nongïalam jong ka seng Congress, u Rahul Gandhi u la shah rem ha lai tylli ki election MP, kata ha u snem 2014, 2019 bad 2024. Ha u snem 2019 u Rahul u la shah rem syndon wat na ka constituency kaba u ju mihkhmat, kata ka Amethi, ha ka kyrtong ka BJP, ka Smriti Irani. Ki daw bah jong ka jingshah rem ka seng Congress ha ka BJP ha kine ki lai tylli ki election ka dei halor ka jingkhlaiñ jong ka BJP ban pynïatylli ïa ki vote Hindu, ban vote ïa ka, bad ban ïalap pyrshah ïa ka seng Congress kum ka seng kaba pyrshah ïa ki Hindu bad kaba ïashah tang ïa ki Muslim. Wat hapdeng kitei ki jingshah rem, u Rahul Gandhi u ïai pyni kum u nongïalam u bym pyndem, uba ïai ïakhun bad uba ïai neh halor ka jingthmu jong u. Dei na kane ka daw ba u ïai long u nongshun uba nyngkong jong ka party BJP hapoh ka ri, kaba ïai ïalap ïa kata ka Congress Mukt Bharat, lane ka ri India kaba lait na ka seng Congress. Lada phai sha ka jylla Meghalaya, ka Congress ka la synshar ïa ka jylla la bun bun snem. Bad dei naduh u snem 2018 ka Congress ka la duh ban synshar ïa ka jylla Meghalaya, ha kaba ka NPP ryngkat bad ka BJP, UDP, HSPDP bad kiwei ki la thaw ïa ka sorkar naduh u snem 2018 haduh mynta. Ka Ka synshar ka khadar ka la noh mynta sha ka NPP kaba don ha ka shatri ka NDA. Dei na ka daw ba ki nongïalam ka seng Congress hi kiba leit ban pynïasoh sha ka NPP da kaba phet noh na ka seng Congress naduh ba kam ïoh ban synshar ha Delhi. Kumta, wat la ka seng Congress ka ïai duh bor na kawei ka state hadien kawei pat da ka jingkhlaiñ palat ka BJP bad ki paralok jong ka. Hynrei u Rahul Gandhi u la ïeng rangbah triang ban long u diengsan pyrshah ïa ki jingthmu bym ïahap jong ka sorkar BJP kum ha kaba pynlong ïa ka ri India ka ri ki Hindu, ki aiñ ban ym shah shuh ban kylla niam wat da ka mon ba laitluid, ka jingkhang ïa ka jingbym doh masi ha baroh kawei ka ri India, nalor ka jingkhang ïa ka jingïarap sha ki seng trei mon sngewbha jong ki Khristan hapoh ka ri. Ngi lah ban ong ba ka seng Congress kaba bamsap ka dei ka seng kaba wanrah dkhar bad ka dei ka party nongwei. Hynrei lada kheiñ ïa ka jingïatylli ha ka ri khlem da pynïapher niam, khlem da pynïapher jaitbynriew, ka seng Congress ka dei kaba bit palat ban synshar bad pynïatylli ïa ka ri hi baroh kawei. Ngi long kumba ngi long mynta bad ngi ïoh ïa ka constitution kaba ïeng pdeng halor ki jaitbynriew baroh. Dei na ka daw ba ki nongïalam jong ka seng Congress naduh mynshuwa haduh mynta kim phiah lane pharia ïa ka ri ha ka kyrteng ka niam lane ka jaitbynriew. Kum u nongïalam, ka jingthmu bad ka ideology jong u Rahul Gandhi ruh kam pher na ki nongïalam jong ka seng Congress kiba mynshuwa. Hynrei u ïai bteng bad ïai ïalap bad pynphriang ïa ka jingïaieit jingïatylli hapoh ka ri kam pher wat la na ka liang ka BJP ka pyrshang ban pharia ïa ka ri ha ka kyrteng ka niam bad ka kynnoh ruh ba ka seng Congress ka dei na ka bynta ki Muslim ban khwan ïa ka vote ki Hindu ba kin vote tang ïa ki. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor. Te tada haduh ba ngin ïashem biang ha kawei pat ka video, nga ai khublei ïa phi baroh. Khublei shibun.